Shubor nakashlem jong unongsan hima. Uba Winston Tony Lingdo Ubade Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council Ulaban Pau ka jing sngo pangmet bani I baki jing tei babun kilas dang jot hendai om syempat la ban pentri kam ya ka sumar khasi kebelatip kum ka Khasi Traditional Medicine Institute ka badan ha ulum sopet beneng Ribhai District haba jubab ya ka jingkli belawan ra ada uba ada Shulai UMDC na laban maupram uba Winston ulayat ho baka KHADC kala pendut haduk kandai poin saupuhan nuklear tingka hendai haduk menta kampat rekam AA. Ula pentep bahaka arpo hendu tarik naitung araja arpusau kaladan kejinya soy sop. Klem datip kidukot ke KTMI ya kejing menjur bat ke Center of Learning, Knowledge and Service hakador hendu lak shisnam na kebenta arsnam. Kumta ulaong bau kwa bakate ke Center kedeban IT biang syar council namar haduk menta la yad arsnam kampat la ban siu ya kedor ke bah hendu lak shisnam. Saya sisin Mr. Chairman, boleh syubun berlailah dengan pengenyok dan jubab yang kena kejingkeli belawan rak TE member nak laban. Kabidai buat kini kejingkeli kumpa PE yang tu ke dan hadu A, B buat C. Dengan persyang ban jubab dari point wise A, B buat C. Kabidai buat kejubab jong ka A, kani ke jubab pelong being leased out sir. Di hakabidai buat ke B does not arise sir, but hakabidai buat ke C being examined by the EC sir. Songknor bulan buram saya sin ngai kublai pi ayat nekalat mangan yobu supplementary tingai kublai ru ECM bila ay kejubab tehang ne haka ka being list out de ngabu ikane kecing keliru bade kadai hakapur ke jongi hawa hajar khatnyo khatpha bagi layo bentai ya kane ka traditional hospital bangi khot hapo lum sped beneng ngasko dap ke cikemen hatu kopor beri ngakemau ka discussion jongi kalong ba ketika hospital kin kuntup borok gitu ki traditional kiba ai medicine kiba practice ya katu kiba biang kindon hakawi ka shetri katno kanlong ka ba ipu iping Hendrai dengan lai yo wan biang hang ne po council ngai ba hadu menta kate kadang ne sa umtu tengai I kane ka jubab being list out tengai skwa bentip yeno la list out kane ka hospital traditional medicine hospital. Mr. Chairman sir, ya kani ka traditional medicine institute hang tei hapo lum sopet peneng ka bengi khot ka menor la list out ya ka Center of Learning, Knowledge and Service. Di ya kani ka bala list ha UR penriu tarik Julai arajar arpusau but ka amount ba kilis ya kani ru kadai hadu enriu lak shisnem ka bakham phala kalong ba Mr. Chairman sir ya kani ka list ka ba kila lisu kilis ha wei ubriu kat kum ki record sangai kerteng iba BJ bersat kilis hadu arpausnem Mr. Chairman sir ha kador henriu lak shisnem ti kum ban jubab ya ka supplementary jingkeli ka jong I member badan buram la list ya kani sha ka Center of Learning, Knowledge and Service but sya iba BJ bersat iba DI try jong kani ka center Ngeskwa bentip ba kala function ne pat function ne kata ka bala list thamai mo kala kala kamdai shu ka traditional medicine institute ngeskwa bentip kala function ne em. Mr. Chairman sir ngaru na don kaju kemensim kejing semua khia komodoni member ibu kejing keli hak abaidai bat kani ka lum sopet peneng lani ka menor hadu mentah ngimpat yo kanu ka report nakaliang kejonga ngalalej arsien syathi banle inspection but kaping pangmet yang Mr. Chairman sir namar bangai I ya kani ke institute lashna ya ka hakador ka berem ka poi hadu khandai klur sau pinyolak lamut khandai klur siteng Mr. Chairman sir la pelut ya kani ka building nadu kitu kisnam ki bladap Henry
hakanu ke rukom ke bapen lingo ya kani ke isi ke ba mentah kadai ba hadin bala adap shna ya katai ke building la ai wai pat cha uai ubriu hakador nriu lak shisnem kataru hadu arphosnem ti habang alek banle ya ke inspection ke jonga hangtai ngan shiyu thu bagi netip lang hapo ka house boro ka wai kani ke jaka i kumba karlong ke jaka yingja jongno re jongno ngam shim lalap ya kata ka Center of Knowledge and Learning bakan don ngam shim lai i ki staff ki jongki ngam shim lai i ya kanu kata ka activities ka bandon hakatu ka menor ba kan wanra shisha ya kata ka jingtmu jongka district council wanra ya kata ka healing and wellness center kumbala tmu dak isi ka barem but kebapen pang mek shu yang Mr. Chairman sir kalong ba kitu ki yeng kiba labai tingka na ka district council hadu khandai klur shiteng manta kila jot kila pra but ngala juong ru ya ki para member jongi ba ngasutieng ba kani ka menor hangte hapo lum sopet beneng kan sakala longkum ke jingking kalong ke badan hangte hapo dam but ladang imle ei na kalyang jong ke isi ke jongi insa don hapring ke jingdu nong ke bakrau ha ka beidei but ka intention lani kata ka jingwan ra jong ka isi ka berim ban pen klan shisha ya kata ka khasi traditional herbal medicine ti kuman syujuba ya ka jingkeli ke jong i hadu manta amshim la i ba kan don kanu ka jingtrekam ha ka beidei bat katai ka lum sopet beneng lani ka menor ka badon hangtai Mr. Chairman sir Blesubun ya kajing percaya jong CM ngasuhun ya kajing percaya pada ngaru kini ki penai ki belalit banga ya lentis tu ngai i ka pangmensim ka menor kala kawi ka jaka ka basu lalong no man's land ik ba mdon shu basa tengah ambu shu kono no jiklin dengan syukurpat red bat ban yosngo naka isi pakai kajing temu jong pi pin le hakano rukom nang ba pila ban pen kim biang khamtam ya katika asset ka ba labun ka pisa baka council kala pelut ban penwandur ya ka kamte hindrei kamla ban pendon kam ya ka hadu mentah ladu araja khatnyu khat phra mental araja ap kondriu di nga bu ka jingkerpat rit be kin chimkhia ka executive committee kan chimkhia halor kane bakan yo ban pen kim ya tika menor kublish but Mr. Chairman sir, nakaliang jongi ka isi ko mga laong mene hadin bangila alej naka isi banlej banle inspection ya katay nilawan pai shi ko office daga mensim bejing songkya lag nilapan ya ki documents ni ki kot kisna ke bidai bar katay la aiwa ya katay ka menor hau ar henriu tarik Julai arajar arsau hakador henriu lak ko mga laong mene andrei hadu mentaru kani ka office ke jongi kapat yo tang shiting karu ka baywai abang i aiwai syakani cloak but ila apa sau sesantli ki reminders syaiba biji bersat ba in clear no ya ka baiwai ke jong i ha ka baidai ba te ka menor handrei hadu menta menne imshim la burom ya kata ka jing patha jong ka office ke jong i ti hakini ki khindiat sngi ki beladap ngala khot i sho office ba ngalai kindu i shisien but ngalai keren shpang ke jing e ha ka baidai ba te ka menor but ka ba wanra jing e shushu yangi kalong Mr. Chairman sir baladon ke agreement ke bala sign bat i kadai kani ke agreement ke ba penslur lani ke bate song i ba in le bom suit nyau ya kani ke kap haka jing kerpat haka jing kendu ke jonga bat i nga kerpat i ba biji bersat ong ba lada himla shu ban penyat ya katai ka institute hang tai semua ada ke burom pi nama ba pila pan kenya ke agreement ru mantala jan arsnem pi hampat siu shiting karu syaka district council topun pai no shingi kata kadai ke bang syukran bat i da ka jing snow tho jingmot namar bang ibnut pelat ya kathi ke building ke bodan hang thi ti hakatu ke pori ba biji bersat ipan por na ti hadu menta meneng ipat ya kendu ya i namar ba kidon ki kam ki ba mairu ila sakut pi imla ban wani kendu ya nga andai abang ngapet ngeri visit ya ke agreement kani ke agreement shushu abang khot saiki member jong kani ke KTMC ya ki member jong ke KTMC ru ki ong ba ngimtip menu kani ke agreement la le
ki member jong kani ka KTMC kim tip manu balik kani ka agreement ban ai sheiba biji bersat ru ar posnem ti kata shushu kawan ra ya ka jing saudia shushu ka mensi Mr Chairman sa namarba ya kani ka pisah labai dekat district council hadu kumbang omne hadu kendai keluar sanpula Henry ki member ki badan hang tu kim tip ya kani ka agreement ru ti ka ai ka bang amut ban ong hang ni ka long ba let si dangi la adap kani ka session ngala ban khot biang i ba biji bersat sa shisen ban kerpat biang i ba ila penken shibun ki kendon nadu ka bam siu ka jong i ya ka baiwai ha ka beidei bat katai ka menor bat ka jing penken shibun li ki kendon ha ka beidei bat ka agreement ru ba dada kadon ka lat ka lenti personally bangan syukur pat biang i be in I no biang ya kata ka building be in hand over no syaka district council bat lada imla ngihap ban let da ka legal way lani ngihap ban I no da ka show cause notice lani kinu kiba kin sa I advice ki lawyers ha ka bedai bat ka ni ka kam ba kumno ngin yo sa shisin bangin kenruk biang no ya katai ka menor ha ka keti ka jongi ka bamanta knang bangin la shisha ban pendon kam hok ya katai ka building ka badan hang tai hapo lum sopot beneng Mr Chairman sa public songkno badan brom na kaliang ke jongar kwa ban sim banta kan ke jingkeli ni suthu ya ka jingkhia jong ka kam banadu ka snem nanang mut ban kali ka snem ayu la yasan ya kan ka agreement yang siam mentan la batai ba kadai hau pena Julai jong ka stem araja arsau dengan syukwa ban yo jing syai ka we jing syai siam bila ai ka jing pensyai ka syai ba ka don em ka possibility ha kata ka agreement ka bakia sign ba nakaliang juga isi kan hap ban shim da ka legal way lani da ka nunu ka lenti knang ban pendukut no ya ka ini ka agreement. Mr Chairman kumang lapan syai na duk meneh ha ka baidai bat ka agreement namar ba kadai ka legal paper ka babain ha pareng ki artli ki party ngam nungla ban mesli te ka house bangan ong bakadon namar bangam dei na ka legal background ti lada i member ikwa ngan sa I notice i ya kata da ka ba na consult ya ki legal advisor ki jongi bakin yo ban page ya kani ka agreement pat lada ka don ka no ka close ka bangila ban shim nani ban kini no na iba biji bersat ya kani ka ayu ngan jen dokumen bangan pentip si member hak abai dai pat kata ka jingkeli ka ba ikeli Mr Chairman sir. Khublai sibun ya CM bila ai tu ka jing syai ka bedai bat ka agreement memang isu tu menta ba ka agreement ngilas kilaya sign nadu arajar arsau bat menta kalawan sekoi ka tem ka ba po ka jingelam ka jongpi ka isi nadu arajar arsan menta kalaya sistem te kat bang idang proses dia kini ka jingat lenti kat baki building pat ni sutu ba kinang jot mo kinang pra ki bodang pat yit bokom ta ter ni sutu kadai ka jingdu ya ka council hibaro ka we hoi le si haki snam ki barim menswa ka jing tmu kadai ka babaha ten rei ka ni susi ba le si ka kampoi ka benta ka ba ki tmu le si kita ki ba sedang ya kani ka kam te nak liang ka jonga nga syukur pat ya i siam ba in sobahan sim khiai kani nang ba kan nom long le no bat sakoi ka banga yo kani ka lat ban ai jumut ka long ba ka jing sya ka jing tmui ka long ba ban ai lat ya kini ki nong sumar khasi lajong bakin peniat ya ka to ka institute yen re ngam tip na ka ka daw bala shu outsource ya ka de da kalong na kaliang jong siam ban perkhat ba ka jing tmu jong kani kalong ban kentiu ya kini kinong ai dawai khasi lajong kibang idon hakani kari jongi kublish bun Mr Chairman sir kamdan kanu kejing artetin bakani ka isiru katmu kum tahi bangin yo ban aila shisha ya kejing tmu bala snai kani ka building ban kentiu ya kejing ai dawai tenrai jong kini kiba praktis ya ka khasi traditional medicine ke jongi te nga airu ka assurance ya member ibabu katu kejing keli ba lada ka don kala kelenti
dalai ngim num randien bat ngin ya penbet ya kani ka kam bat ka jingtmu ka balasnai kani ka building ngin pendon kam hok ya ka bat lada kam don kanu ka legal binding lani kata ka jing penwit ha ka beidai bat ki legal ti ngaru ngam don kanu ka jing artitien Mr. Chairman sir bangin penyat bet ya kani ka KTMC kumbalat mu nadu bastang nang ni syakmat. Mr. Chairman, sir, nakaliang kajongaru na syukwa ban supplement abay day bagani kajingkali blawan ra di NDC dan buram na po laban ti hoy nakaliang kajongaru nga snowkia ban yo snow kumita ke brohoy but hoy la so thu ang ni kat kum kajubab kajong CM balali out mo tin repat hadien balali out ru mut kata ba ka isi kamdon borsho ne kumno halor kani ka institution but lai full authority ba ya ini balashim list ya kani ka institution ban nga ko abanong hangi ru nrei kat kum ka act ki don ki kendon ki paper bahaganu kadur kaban pinyat ya kani ka institution ti kalong kabalingo apat kaba habala lease out kay iba kay isi kamdan borsho ti ban nga syukwa ban keliru ya CM badan buram bala ha kati ka institution don nem kinong tray ki staff jong ka council hangke. Mr. Chairman, sir, kung wala pan siya na doon niya. Kamda doon kata ban ong bangim doon borsyo. Andray ka jing pan siya ka jonga na doon niya ka silong tang kata. Bangi hap banda consult yaki lawyers bangin yo ban puli ya katu ka agreement. Hadu kat no katu ka agreement ka te. Hapadeng iba biji bersat bat ka district council ke jongi. Namar bangin syuya le thumur ya ka kamru umlong andai ban ong pat bangim don borsyu na ka isi kata Mr. Chairman sir ngam so ya hap namar ko mga ong meneru ba hapor belis ya kani ka KTMC building hang thi hapo menor alum sopet penengru imat la le tangwe arngut namar ba ki members ki badan hadu shifongut hang niru kimdan kanono ka jingtep ti banjubab ya kejingkeli ka ba ikeli i congress ngangan ong mitang kani ka way ngihap ban explore ya legal ways but lada ka sya lingba ka legal ways bangin ya konrup biang no ya kata ka building dalai ngamdan kanu ka jing artatin bangin le kata Henry ha ka beidai bat ka lease agreement padete ngamnumla bangan suong ba ngimdon borsyu mangi kabor kadang sa bat ka district council bat kumno ban penduk pendam ya kataru ngin yele da ka lenti ka popej bat bangim numla bangin shu thombor tang bala don ka lis andrai ka assurance ka bang akwa ban ai ka dai ba kabor ka syong bat ni ka district council bat hadin bang ong ya kataru ngin ya honor ya kani ka lease agreement bangin de pej bin popin ka don em ka clause nani ka section hakatu ka lease bangin la ban penduk pendam no ya kani ka building kum bang ong meneru dang sedang bangila ban shimbiang ya kani ka building tang na iwe ikan don ru namar bu kham siu ka baiwa la pen khen ya kataru neru basdang ti hadin lai southly ki reminder su imshim la siu ya kata ka baiwa tangai itaru ngilala bangin kini biang ya ka building handrei kumbang menne ngamnum kwa ban mesli ya ka house takadaw ngong bangin ya consult ya ki legal advisor ki jongi lani ki lawyers kumnu ngila ban shimbiang ya kani ka building hakalenti ka bobet bat ka basyai nang ni syakmat nang ba ini ba biji bersatu indum yo lat yo lenti syu ban ra yangi syakakot lani ban drag ya ka district council syakakot tang ha ka beidai bat ini mamla jongkani ka list to sashi sen Mr. Chairman sir hoy kalashai ka jingjubab ka jongi CM badan buram tenrei hai ki por ki balale
but kejingdan kejong kani ka KTMC ru kadai shibenta ban promote but kini ki traditional practitioners ki bajuai dawai kin bat mo kaba ngi bahakni ka jilla ka jongi kibon shisha kini ki bahai dawai kin bat tinrei nakaliang ka jonga ngakwa banyo ka juba ka basai ladang don em kum kata ka ba penslur ka ba kinwan sa ka council ka ba kin register yala di kum kita ki traditional practitioner namarba kani ka institute kaladon kaladon but haka ru kalong very vast kaba nailan but ban penkubor but bandang penklan susuk ya kata kejing ai dawai kin bat belong jing ai dawai kin bat ke belong tenrai ke jong ke judgment riu ke jongi tenga syukwa ban keli isi yam hang ni ken bala nakaliang ke jong ke isi bagi dang penslur ne ki kan penslur syuk pun mi kini ki traditional practitioners bakin wan ban register hak council. Mr. Chairman, sir, what I remember ibu itu supplementary bila deviate naka principal question. Andra itu dan jubab ia kata hadu mentang idang penslur ya kini ki nong ai dawai kenbat ki bangiong ki traditional healers di kadon ka registration department ru ka register ikini ka ba itu ikini te hadu ka last report ka banga ngayo nila ayo ban register hadu shispa arngut ki practitioners na ki as na ka shispa atusan teli ki application ki ba ki lawan ban apply shani ti kani gadi kat kum ka last report ka banga ngayo hakini ki kindiat banai ki beradab andai ngamdon kanu ka jing artetin bakini ki ba kini shispa atusan ngut ki bawan ban apply ki layo ya ka certificate ha ka bedai ba ban itu no yaki kum kita ki practitioners dani kita ki nong ai dawai traditional medicine ha kani ka district council office ke jongi tingangai kata di kecubap ke ba i member in sohun namar ba kumong mene la deviate kendiat nak principal question andai idang penslur be hadu menta bat kini ki practitioners ki ba ya don rengkat bat ngiru ngiyo banya ai jumut yaki bat kilawan ru banya kenduk yang labun bun sin balanu nginyo ba ken sedang no ya kata ika hospital ti kata kadai ka ba ngiru ngilatip syai bat kumong mene kadon ke mensin ke jing sungukhia ba shisha ngi kwa shisha nak ni kaliang jong ke isi ban pentrai kam hok ya kata ika menor kum balat mu ya ka ban tei nadu ke sengi ke baningkong dono sukuna wadan buram ngarong na syukwa supplement yang jing kli ba rani MDC na laban ka kli ngakwa ben kadon nem ka jinya trai lang bat ka sarkar kane ka KTMC pergi department bopiar jong sarkar Sengro badan buram haduk mentah ngapat yo kanu ke report ban ong ba kani ka KTMC department ke jongi kaya trailang pat ka sarkar dan ni kayo jinyarap na ka sarkar namar ba ngimpat don kum kata andrai keladon ke jingyakran bat ka BKCIC pat katai ka badan hapo oposhilong ka Institute of Biotechnology namar ba iwe ni ki members i badon hakani ka KTMC i Dr. JP Lingdo bat kiwei kiba tei nakani ka lan kilawan ya kendu yang nak posh kapor bagi ong bakedon ka funds ti kawai ke jing ka bangaju ya kren bat ki ka shilong no tangkani kawai ba ai por so yang bangin yo biang ya kata ka menor bat dangila yo ya kata ka menor ngin seyo ban pendon kam de si tani ban pan jingerap na ka sarkar nani naka sarkar pedengru haka beidei ban penkiu lani ban kentiu ya kini ki practitioners ki jongi da ba kedei bat ka khasi traditional medicine ti hadu menta ka padon kanu ka report ka ba biang andai kala don ki jinya keren ba kala don ru ki gran lani ki scheme ki ba sarkar kala ban ai lingba ka jingdon kini ki members ki badon hakani ka KTMC
ban ngai scam ladang iyo ban penbet ya kani ke kenram kumba labu ka principal question kini ki supplementary jingkeli ki belabu di member ngin yo ban penbet renti yaki nang ni syakmat aku boleh shibun siam ya jubab yo he tengah skua pan keli ro nomor kumbolo mentang la yo semua nak jubab yo siam na do menne bayakan ni KTMC la ai list no syaka shewi briu shimat ti ka jingkeli kalong ba kumbalong mentah menubah klik ya kan ka KTMC haduk mentah berkli ketika KTMC committee kadai mangah hadin bai la resign no iba syambor lang renja kumi chairman jongkani ka committee but key members kidon i ba polong ibadi joint secretary idai i secretary member jongkani but key members coba haddo kalong suknor mengilayos ngo hinai liang yu siam ba la long himi ba khli henry menai yong ba kalong gai ki ga susi ba do menta ka sngi bo lisi umpat la ban siu ya ga bai wai jong kan ka KTM jong kan ka institute nte tengah la ong ro ka ni ga jia sign agreement ka de husna marja ro sau tingila ban chutep kan ga jia sign ka de hapreng jong no ba jong no Mr. Chairman, sir, ke agreement ke ba kumangla pensyai na duk meneh. Bagi KTMC member kimdan keno ke jingtip ha ka baidai bat kani ke agreement ke ba sign. But ka proceeding ke ba nilayo karon kawai ke ba kilawang ba ki KTMC member kimdan keno ke jingtip ya kani ke agreement ke bala sign andai ya kani ke agreement la sign tangkat tu kan ningut desi kadai jing patha jong ke isi ke barim kani ke agreement bala sign kadai preng iba BJ Persat nagalesi bat iba DG Simyong iba dei secretary barim jong kani ka office ke jongi di ki witness hang ni dei iba si polong bat iba Alden R Khashandi ti banjuba be ke jingkeli ke jong i kadai be balasai hapreng ba BJ Persat bat di secretary ha to kopor bedai ba DG Simyong Henry daga bang ong kumta nan ban biang sa sin bagi KTMC member kimdon kanu ke jingtip ba kandon kum kani ke agreement ban sign ko kelas kan yang bakat domo ke tahbalong kumta kasyong nungrem na kamsyong nungrem kata ka agreement nomor bak kum ki nong yalam chongane KTMC kum ki clear ki member bagi member hi kim tip ka bumut kane ka jinya sign klalong ka paya chalendat ne ka ba trikam ne apa nu kom Mr. Chairman, sir, ya ka jingkeli jong i member i mention lu i particular word ya nalendat la bandai kata sarai la ya nalendat nomor ba kamdan te ka jing pensyai di nadu meneng ilai keren ka jing pangmet ka jongi habang ipet ya kani ka building habang i susu bakawan sakani ka lease agreement ka ba kumbi member ila abu itai kentin ibang sudai man pendon kambiang hang ni si kani ka ayat lendat na barok ki members ki berenam tu but ngamnung kwa wan ban biang i keju ndai ngai i ba kadon ka jing penkain ke babun hakaba dei bat kani ka agreement andrai sasisen ngan ban biang ngamnung ma ban ai comment su ladang apat yo ban ni consult pat ki lawyer sakabe ban kam andrai kuman jubab ya ka jingkeli ke jongi lesi kala bandai ke ba kilaya lendat kani ka isi ke berim di bangin ya tip lang baro kani kadai kata ka lease agreement lesi hangahi kadai bala syule ta ka jing patha jongno berka jing yo nong jongno but kata hi Mr. Chairman, sir kabang apan kesan ni lagi namar kumon chupan biang namar ba ya kani ka agreement la le tang hapadeng ar na laingot but ki KTMC members kim don kano ka jing tip songkono an chu an dia pi kani ka KTMC hajing sya ka independent body
ketika commission sekretari jong ke isi umla ban sign ya kan ke agreement katahi kalau ada ke strong point ya ka isi ban kain bagani ke agreement galong nol an boy namar ba dei sekretari jong ka KTMC ban sign ya kan ni Indonesia sekretari jong ke isi don hok AA ban sign ya kan ni namar ka commission ketika independent body. Mr. Chairman, sir, sultanat ba i LOI kedaw ya kata, andai ka basolingo kadai ba kamdon kuno objection, hak tu kapor ka basain ya kani. Di tak anda ngiyo ban yakren sani bahai kani ka kam, yin seyo ban clay, ye kini ki jingduna barok fight mentah. Tenang ni syakmat lesi dakal cubo dakal don kuno ka agreement ka ban sign hang tai. Yin sebu ya kata ka jing ai jingmut jong i leader of opposition jong i hakmat ban pensyong nongrim ya kata kabaila ai jingmut mentan